Namar ka jingpen herstet jong kawai ka kali ka bekit umpnyang petrol bat diesel. Henne ke siteng sengi kata hakapor kumbak hat ar siteng AA ka trok ka bekit umpnyang petrol bat diesel kala khongpong ha kawai ka jaka ka bolong khongwan ka badang hap hapo ka senong Mautunum Haribhoi district. Haba sakhi agane kijingja u nongnya uklem daman saujur henrei usupang malu mala. Ka umpnyang petrol bat diesel kala syutu hamadan bat kibriu kiba omla bantip ki 1.8 kila yatong bat ra ya kane ka umpnyang ka batu syabar bat kumjuru ka badan hapo ka tangki na katei ka trok. Bat namar ka jinge bun briu ha katei ka jaka bakalla katei ka trok une unongnya jongane ka kali umla ban ong isu ya kitei ki pajba kibala syuwantong ya katei umpnyang bat ula syuha ban pejsa ya ki. Hadin kumbakato ka nepor lawan poi ki pulit jong Haribhoi polis bat kila be kerat ya kitei ki pajba ki belek dusmon bantong bat ratu ya katei ka umpnyang. Haba prisyang ban lumjing tip kane ka trok kakit hadu arpo 1000 liter ka umpnyang diesel bat petrol bat thumu ban lejbu ya kane ka umpnyang sya agar tala.